Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Markmat batu Dr. Amanwar. Ukurtong jogaseng United Democratic Party. Uban aireng syakani election arajar arfulai na North Shillong constituency. Dr. Kublai Shibun naman ta kapor jong pi. Kublai Shibun maju. Ni pediak sabay pi syak studio jongi bangini keren halor ki mat ki bafidon ban sei madan naman ta kani election. Kapan kong gajing keli Dr. Kalong kai ke penlong ye pi bapin lei rung syak jeli jong politics. Nga trikam sarkar. Boros kata ngala join hapo kumu medical and health officer na do senam kat kendai spa prakupra. Tinggal sudah retire how June arhajar arfuar. But kajinglong jingman mengipet hak sensyar khadar mentah. But kajingnya peliu jingmut lang bat ki paralog hayeng asam. So by jingyo benta jonga hak kam bangabat khado shaman retire kumu director of health services MI but ki kai bangay yo mangaya linti bangatri baros kata aku aban penekam kendiat nak benta kabha kamyat jong pad nong sok snong ke jongi but kadai halor kata ba ngaso ban ong hafi ba kapelong yang ba ngandrum sikani kakam sani masima Nrai doktor pila ai ke jing syakri ke babha ngatarai na mentau upai ba hakaliang ke kot ke kia kai ke penlong fi ban syai kai penlong ba pinlek ya ke jil haka naga politics kadai ke jing ke bemla jong fi ba pin syakri habarok kiliang ni dei tang na benta ke kot ke kia ba pilek rung syaka politics wi koi ke benta ba fitri kum usyakri sarkar piton ke jingte kajing jam jonga sakani koi kaliang pat kalong ba kan yo ban lek kham ha ngan kham don hakata ka benta ka ba ki rai ki ba phishim kamot kim dei ki rai ki ba shu pen hiar sengi na jong spo kamon ngadon haka no ka position ka ba ngala pansim ka rai na menta ka ba kamian jong ka jela ka jongi jong ke bayadairu bat ki jam ki bade hapo konsensi jonga kamut nang ni hak ni ga liang bangadan menta bangasim menta ngathai nan kham le khampa ki ai kita kimat bo fibu hakmat do na benta ka constituency jong pi na ka North Shillong bat kham tame na benta ka jalaro kimat pi ngai supet kai ki interview sing kimat kelong Jabar khot salansari wa fila ngai i ba fila yakran bat ki kertong gi bobut klong kum hi mo namanta ka ban kong kum ka jing ma yo kam yo jam la ni ka unemployment ka ba ka bai dei bat ka education ka ba lai ka health ka ba saw bat ka jing dei jong ka yo ka kot ngin perkhat saya ka yaki isu ki belong hakmat ki ba longkongsan naman ta kajela kum ka ILP kum ka reservation policy mong bikyong kai bai dei bat ka border issue kita kide kimat ka ba kongsan ni hapo konsensi galong banwan ra kai ka ba ka ba shong sabai bat kat kum ka jing ang not jong kipat ba ban ra kita jing ba mo kanu ba kador mo kabaringi na syam baros kata bangalap baros kata hinya penuh hapat kan Nrai doktor dagapa buram pimpat don kata ka experience ke baki ong
haka liang ka politics ke ga ba phinle kumno phinle lengba ka sansar khadar ba phinon ra ai kita mentala san phu wei tli kisnam kala tulun haka jingyo ai ka jala ka pura nrei kawai sarkar hadin kawai wei kurtang na kawai ke parti lani kano parti udon ya kita ke jingkular banon ra ai ke jingroi banon ra ai ke ban kan tieu ya kayo ka kot ya pule ka puthi kumtar ter kumno phinle smu hak doi kita okay pension mo menta como fiong mo fi ngamdon ke experience hak political field handrai ngadon ke experience pada hak administrative field ngatrai ke experience ka ba ngadin yo apo ngan yo apo ke political field ngan penengkam lang bat ke experience ka bangal adon lupa pada hak administrative field kata gawe ka baar pada ke experience nga kumu doktor mengatrai beros kata ngala ban petrai kam pada hak ni ke political field fi kiwe ki ong bro ingi beros kata mo ki babun ki bakan tho kalong salansar ke jeng tho ba babun kim jukwa bandrung syek politics baki ong bakade ke basni ngam syam baka mentah bangarung ni ngam syam bakade ke basni ladang perkat sni kan sni kan ladang perkat sni ya kiwei ladang le sni kiwei ladang le ya tu khana sni kiwei ha ka politics kamat kata ke politics kan ke basni mereka ke mengi kwa kalong bagi non rai ya kata ke politics ke ba kiwei kin syakring langkan kamtam kini kisamla begini ki belanang belastat kindan kajing thang bandrung syaka politics bakinum ong ba ya politics kandai ke last option bakinrung lara kidan ki badan ni kasab ki badan ya kajing nang kajing start ban trei kani ka kam ban yarap ya ki pad nang song kajing ban wanra ya ka roi kapar hangni apo kajela kajungi kamot katakan nginya tre ha kata karukom kaba nkring yaki bat ban pelong ya kan ni ke politics kaba jaklia hendai ke khut ke basubah hak bai dei bat ka koi ka khia biang nginya phai sakata kai ka bafidon man ong halor kani ka phang ka bai dei bat ki people with disabilities kumno phinle ban kan tio no mar kadang don ka jing ko ha karukom trekam num ong bakadin kadon ka jing ko bi kani ke penta kalong at penta no kani ka persons with disabilities ka shilong tang yaki hok jongki mo lani ya ka policy na banta jong kini ki badan kum kini ke jing tuna ka bakim pat yo pura kamu kalau ada lupa ke lead down instruction ke ini di banle ngide tang macu pendon kam ya kita ke instruction ha kata karukom ke banlong ke yaj bed guarantee bat ke banonra ya kajing german berkajing keman yaki kata ada lupa kita ki berkhat ka shilong tangi bangin ai ke instruction ke direction larang ibat ngi poy ka bor ngi bat mangi kata la ni ngadon nang no kano ka banta ka badai po ka Meghalaya Legislative Assembly ka mangi wara kita kimat ngi ai la ngim dana ka sarkar ngi ai jengmot ka sarkar la ngi dana po ka sarkar kamot ngi kwa ba ka sarkar kan pen trekam yakini ke instructions ki bladon lupa ndani ke no ru kanu breka instruction ka badai locally ka badai namanta ki local ki katkum ka local culture ke jungi barkhat kamot ngidi ban ya lang rengkat bagi kita hiong ba pikwa ban pentri kami kita ki instruction ka sarkar balade pro ka kwa ban pentri kami kita henry klemla pisngo ba onla mentaka kenti lada hi ko galong kani kawai lada fiong ba sarkar men syaru ka kwa ban pentri kam kadi bandan pada ka jing thang ba pinle kita lada syukran pi airong tekan internal ndai la rafi phim kren phim airong ndai fi le ekakam mo ndan kam bane kran issue kumak siong ba kakam kakran kam jam mane kaktin te ladangi pentri kam ngembun ktin kamut kata ka bahatam tikai ka mga ong siong bros katahi ngia trikam ngia yahat hagani galenti nado bangaritar ngi si ong kani kawai confuse them with your silence and amaze them
with your actions. Katanya terikam. Tadi ban long kata karukom kan. Kakot kekia hak jelah kampat kio hadok kata kampat long pura nomor dapat hak liang jungki long kemi hak liang jungki bakha kelung hak no bentahi kadang kejingdon ki doktor haki jaka sumar ki boper haki kendong kensrot jungki bentah jong jelah kadang kok balik omla ban penteri kampura kita Petmo kawai ka ba pau ya ka jing tuna ki jing ka kom trikam kini mo kalong ba hoi baros kata kai nge pelut por hakai nge pelut por nge pelut bor hakai banwara ka jing kot na ki jing pang ngimpet pre kumno bangin la ba dah apor ba kawan ka covid nakatali dang pau tingkeren ya ki jing tuna mo kamtam haki hospital nak fikhen na kalyang ka infrastructure fikhen na ki gor ki bor ki bari bandan po hospital mo hadin pada kini ki doktor ki bari bandan ki nurse ki bari bandan ki ayo training ngi kata tementa mo fi kelum lang ya kaniga kot ka khia hang ne nayong tang ye ki long kme ye ki khlong ongi ki we da ki beran dik jing pang ki ba fer kai ka jing tuna na ru mon chua bang yo ka jela ka chungi ngi lai pet mang mala don slam hang to ngatri kam ka bade na mata ka bahak miat ki doktor su apor ngi yo ni ko ngi ka jela ngim dan specialist mo ki bantre ki feel ki ba fer ngim dan nomor bali bun nakini ki medical coach ki beran chaban kim ailan yaki we ni naki we pat ki jela bakin ni pule ka no specialty ke cindar ha e bha menta pinpet baki doctors ki jongi ki samla ki jongi ki babon ki dei ki bakot bor kadon ka nit nam tapi ji bon ki yo tingi donbok ba kadon ka rem sakato ka poru kadon kini ki pg course ka stang yo ikto ki sil tementa kini ki babon ki doctors ki jongi ki ba nala pas ki thang balik ban pule khamnya shushu yakino ki katkum ka jing interest ki jong ki tementa le kai ke mangile boros kata kalong ba ngin kentiu suki pasuki ringkat bat ka jing don jong ki briu ki bla don lupa ka tu specialty nama chuthir kai ki kor ki bor kham don ru ka stom te pet ni pet ya kani ka kum ya kani ka jingpang cancer menta bobun ba mo ye kwa ban kentiu ye kwa ban don ki lat jing sumar ka ban ai ka jing suk ya ki pat nong thong stong jingi ki nong pang ki jingi ki bayo kum kan ni ka jing pang ba nyo ban ai ki lat jing sumar hang ne ka jelak ni ki no hable chaba ti ka tu rungi lasdang ngai ikila ngar ritar na ka kam ikila play ka tu tang balong kai ka ba ngarung preseni ka ban nga khamtib ba khambhai hang tu kamu dingi poi kamu ngila su thu lupa kai bangi di ban le bat ngam don kam ladang don hapo bor ngam don kam banda keli than na ki we kamu ngala don lupa ka tu ka experience ngatip kai bari ban le te kanu ka jing ka kam ka ba ngidei ban le khlam dakwa jing man to shimat ngidei ban le wud i kita kam khnang ban wanra ya ka jing suk ya ki pat nang song jungi tangan ban biang sai sit ki pat nang song jungi kidi ban yo right to health right to education kata kidai ki ba kongsat ne pisno bang ilawan yo ya kata medical college pe ka medical college kan ong ni pi mo ni don artli ki medical college ku ngi de ban yo ko ye shlong ko ye po tura kadai ke government medical college apo shlong kadai ke ba ya soi na bat ka wai ki medical college ka wai ka firm lane ka company lane pinong ki group iriu shiman ki badan ka medical college apo Kolkata te kaka tu ka por kham da shai ba hangno ki chna ki om chna TB hospital ka TB hospital bade ru ngidang don kam namor ki bon ki badan dang admit po TB hospital tikadon kacing hang tu ti ki ong ban penkerja ki la penchna tu TB hospital hadi nang ta ki ong ban kerja no tu medical college nang tai shani shapo ayu ki ong dan kam jaka shu tai shapo new shillong
Sauli ke TV hospital dari kam yang kecaka ki yang barang dan kam caka show ngilai le kata ni kan sorkar mentah pada kawan ki yang ba angin pendu pendam no ya kan ni kajing ya san ya kan ni ke MOU berkhot ngin khot no de ki wei ngin china no shwei ke medical coach bat ki yang ba ki la ai ya kata kecaka ti kawai kalong ba kala sempor hang ne shilo hang ne li te klampat sedang iru Satura berangi ngelik pet je kato i kajing senang ila kelas tang poisa haduk katrai ke ba sanpau nak sispa bagi la adab thai le se kata thai la palat ye kata rong amtep de kawai ngan chuong hang ne spang medical coach pidon kam ya ke infrastructure kata ngiyo ke bai tingka ke sarkar pedengru kaman paw ke mistam Kembalong mentah, larang ngilayo ke medical coach, ngiladu kisit ke cungi ki babon ki bangiyok nak central government, bangiyok nak Assam, bangiyok nak po Tripura. Jadi ni kisit ki poi kumbah praputam. Telang idon ke medical college ke cungi, sibu olah dah sispa tali kisit, 100% filap ai ke all India nam takan nit. Tifin dan prapusan tali kisit. Te prapusan tali kisit ru pinap seo. Kembalong mentah ki bon gini kena ki samla puli ki jingi beli puli medical ngimdern kaman seo bon ya kasit. Tile se kan kata ya keplatingka na mentah ka medical coach. Tingi haban dan lupa ke revenue ke bobiang banran yang medical coach. Ndai tang kata ngi haban dan lupa ki priu ki ba la don kata ka jing tibet ban trei hampa medical coach kabut kaman pawa. Jadi bandan lupa kita. Te lada kum kalong mentah. Hapo ki hospital ki jungi. Hapo ki ni ki CHC, ki PHC, ki subcenter jungi. Ngidang don ki jing tuna. Te ngatrai lada ngilet ngi jam sa medical coach. Mo ban penyaji ka medical coach. Ngin kam stam. Ndai lada fi auman penyaji ka medical coach shu IT no hakiri shiban ni kiwe te kaya dakumwe. Ni ya sotu ya halor kani but ngit scam hi balar upad nong song song jong ka 17 not long wa nga ya kata ka jiksanya u jit yang akam u representative haga Meghalaya Legislative Assembly ngin ya tai ya thir benya ba halor ka medical coach bat ki bre bana sabar ndai bat ki bala nang ki bala start ki doctors ki bre napo ka chela bakani kandai kajing korai kajing bah ne yo kawara pan ya ke ke wastam yangi nakaliang ke medical seat bakin lit puliki kena samnaj bet menda kata ibu ong ya medical college ka po shlong uwei walit puli hakani ka medical college kini sa phutli ki seat naksa hendai kini ki balit puli kin haban siu Tela da kasiu ke sarkar, haga tu por ki yang saulak, lada dei saulak way student, kamu saukur hap siu. Mentai gini ki sit ki bangiyo ngim hap siu kata. Tela da ngisiu saukur kai pede bangiyo ne kata ka mati coach. Mendani irem ka jingi hap siu. Kumalang mentang ngim haban siu. Tela da ngila poi hakata ka benta ka ba ngila ban yang hi halak ki jong kitan. Ngidon ka manpower banrani ka medical coach hai tai por le se asko kabyang ndai la psi ong chu ais ki riu shimat phille gnum tai yo kalong ka jing do nong ngi hadin habot ya kani ladang apoi shikata kathong ngane thet ngane tai ngane ther nginya pejbenya kumno banwan ra ya ba batam Kamut baga sarkar jala kamdon ya ka resource ban pentri kampura ya gani te ka resource ndan kumno haba isa ban china ka medical coach dang undang yo na sabar ya kan medical coach ban china po shlong ru manu ban china kin china kita hiru shimat te ka pisaru manu ban bei kan bei ka sarkar jala ya kan po shlong te larangi don kum hapo tura manta ka diga government medical coach kadi ka bala bei tingka naka sarkar pedeng te ladangi ngim don ya kata ka resource ban china ka medical coach ni shu kwa baki kin wan nak central government do like bisa la shaun keliti ngi ale kumno lanungin anu inaugurate ikan ni medical coach tapi padan lupa kamut kapan pau ba fikram plan bahai ki berkhot fikram ya tai banya yakini
bat fikram ya consult ru bat ki start ki ba fitei ban consult ki ba bun ki beri wan abar ki ba ko aban le bun ki yang ni ndai ni ki ba dei try na kane ka jalla ki ba adan hang ni na do muncha ni ba ayat linti sekin nong kanong ni la ayat linti po sarru kamot ngin kam te kam bha mangi mani kita ki consultant ki bon abar kawai ka mga kwa ban kali doktor balai kini ki doktor bun sen kim jukwa ban le ban syakri haki jaka sumar ki badon senong kendong bun sen ngi i mentaba ki jaka sumar ki hospital ki CHC ki PHC hanong kendong kim judan kita ki doktor bopura ya ki nurse ki ba biang ban wan ha ka por bo biang ban don ban syakri nak benta ka koi khia jong pai ba pi katu flan da fi ong menchua ka supposed na menchua nget menta tengah pet ki doctors ki dan bet mo tama ka kecingnya wan numpet tang ya kini ki batrai po health department wan numpet tang ki doctors ki nas menta la da fi ong ya ki bakin trai situation kanong ke kiru ki dan la ka jong kalong yeng ki dan la ki jong ki khun ki ti la da ki trai yang tu kadai ban biang ka surok kadai ban biang ka cakasa kadai ban biang ka school oh kadai ban ay ki ya ke insentif bakila ban im ha tu kacaka mentap syubha kan sani ki satu da kila syong kurim kin ko ban wan no sesor ma ki ko ban pha ki khon ki da kila yo khon ayo kti la dik perlu skul kin ko no la da kimio kamut bun ki dan be syaka caka ba ki khon ki dan te ya kata ko kaliang bedang nganu ya syatan mu ya kata kindan gitu pada ki ba msotanat bantre tambah kimban si namar kadon kabon ki hamle tre ti kum kita bedangi nakaliang ga administration kasi shim ya ki lat ban shim action niki dan ni dia mengenau ban pen sistem ki kalau ban pen bet ba kinum le ki panonra ya ka jing sistem ya pat ya nopang badan hakitu ki jaka kumbalong mentang ai bon kidan hi nado kata por covid lele bon kidan kisong teka sakawai haba kidan ka dipan ka jing singan ngi bon ma ki balik pudi doktor ki dikan thai lala ki lej ka PHC ka jgai na ka snong ki ai jaka na machna ka chna ka PHC jgai na ka snong ki shong marwai hang to kidan lagi staff kamon rai ka jing singan te hakan unu ka jaka ka bakitrai kamdan ka jing singan kamon katu ka jing kwa ban ai ka jing sakri ka babharu ka babhatam ru kamdan tabun ki skwa ban mi nang tu balik syong haki jaka ki babun ban yo ka jing singan ti kata ngatrai kelas dang ban improve kini ki infrastructure jongi katkum ka jing kwa jong ki doctors ki jongi but ngangit kami ba ndang lapoi how to put ba ki school ki piang srok ki piang kadon ka chingshan te kum kini ki jing kenot bagi doktor skim dan kina skim dan na thai kanum mi shu kita Andrei mena fiong ba kamdei kumta ba ki doktor kina skim don ha ka por bo biang ba ha biang por ha ki jaka sumar mo I beg to differ doctor hado kini ki sing ngidang lam ba ki jaka sumar ki dang doko lani kim don ni doktor to kata compare Ndrei haba fiong kim sngan kumno fiong kim sngan haba kadai hari la jong pi ka wai ka lom ne pi ong kari la jong kata ka ya la ka jong mo menta men met men yong ki bri ki wan tiet ki wan pinwet mo la da kam tre lang ba ka snong le kham tam jingai na ka snong ka tha ki wan ki pinwet ki wan po spell le ile kham tam shabar ki kan roi ha teng ki doctor si le dia ba pri ki haban ba masruan nong pang takamot Sibu kimdan te hospital kedang libam kota kasim pore ki tang san minit ru ya ki wei bedai klasim bet ba oh ki doktor kim kit kia samdai wi kamta ngar ma latri cendong kendong itep bi kata ha ki jaka ki sautu ki pa dong sustong biang ha ki jaka ba kim sautu kamot ki sang sakan roi ki sang takti jadi kata te kan ni ka jing bom singan ya ki doktor sang tu ka kata lang ki me ki paro hi jong gitu ki bahayang basam te sakawai piang pi ba kimdan ka por ka biang doktor bopli umla man trei ar sa honta
on hable chieng on haban thia mo ken haban bam ken haban pe ki khon la jongru te haiti ipor lesik si don ki emergency si jabhar ki emergency por nim dan po hapo ka center mo te hakum kita ki por shubo menta phin dalit ma phi kum kana leng ki lat pathai ku person point to phin om dan ye ruam nasrum dan irum dan ndai lesi ki dang pam nilalap ye kita mo ka jing keno ki bon ma tamang among ba bar khat ki le kita ki ka daw ka ni kita kindan ni gitu ki ba e ka kam ki ndai ban e ki long irresponsible te ka ngi phi na kaliang ki authorities ile e ka badon kam ban pen bet kita ki nia phai pat saka lenti ka sengkien ka surok mo piong ba ki la persyang hi ban biang ka sarkar manhagani ka ong bang la tei art 4000 kilometer ka surok ndrei kidang bun kijing duna hakaliang ka lek kawan lenti ka sengkien kedang doko hang taro kei ka ba phi don ban ong halor kata kei ka ba phin nun ra kamat bai dei ba kani ka lenti ka sengkien ka ba phi la ban nun ra lada phi job kum kurtong Kau kalau ngomni, ni akran sepanggalinti kesengkian, pidon sarkar ne pidon cebar sarkar, lah piang ngila dap sina arfu arah jar kilometer, kesurok, hai kata kesurok sina, nyabi pet. Dia kau kalau ngomni, haba pidon, hak sarkar, pidai benut penitu hak. Mendai baca penhai iki. Lada piang dap sina arfu arah jar kilometer sarkar lesi yo kidon ki jaka pendap de khendo khenya kata arfa raja kata kaya la kajo ko mangilong man tafia tang posoro pe surok ki hai ki bobha bar hai ki basnyo ka surok ka basna nang tei na do nyomer shado shene shapo jan sherpi oh ne kan nang sherpi hado laimer pe ka tu surok kane bari ki surok ki jungi kimne te kadai kabenta jong baro ban shim ya ka jingkit kli pinong yu sarkar ru ne pinong yu nong sna surok ru ne nong pet nong perman begitu kisrok kidai bandai ki boba ka pisa ka bofio ka de bandai surok ka boba ndai balai ka ma ni hab ya wat ya kata tenaga leng sarkar lada ka omba ngala asna arfu ar hajar kilometer hab ai ken kita kijing hang no fi khen gum no ye kata ka arfu ar hajar kilometer tengar ngam da sothu ba lar fi arfu ar hajar kilometer ba fishna sok tangam da sothu ba tanga song garma ko dan tu hajan yeng jongi lok jonga kani po you know bunong song somukhar kani ka badan po jan all saints yashna itu srok yon yashna wood haru mentarum pada school kelajan sedang lastang school ndi lajan sedang ka wara pan ka cik ye hajaka pan wara ya ka jing sok wan ra pan ban ni ka cik ye ngam kubur bat phi ba kata kacing sna ya ka arfu ar hajar kilometer ke surok ke wara ka dei sisa bat ke wara ya kacing suk kumelong tang itu ibu tang kanu mitar hang turu tang sispa mitar umdan hadu mentar umdap smart city smart road smart everything mo tamba ngai pada bar khoj ki wara pan ban ya kacing jinjar umdan jing suk kiriban pendap ikatu syaban long school teman-teman mentaru lasu tapi ba fi kadiban set ya kadiban kior katu kasimen kadu inga sutu tamala ladiban don dem lupa kani ka garukom perkhat lan garukom man plan iki man sutu ka timeline ka no filaman pendap filan filman pendap ne ko aba belut no shwa ka ka pisa ka baladon belut no word IUC te iring heng pada kum tu katu ngam sui hab iru am kata te nagaleng kacung indang ikoi syaka bor pada kalong ba kanu garai ke shim ban shna ban repair kadi bandan bat kapor kanu phidi bandap bat kadi bandan ka penalty ru la phimla ban pendap klam mo nya ki penalty ka bangi khen bet bor khaj kalong basuk basan klam dan kanu kajing wara ya kajing mo ya ki pat no song bat kamdan kadon ko jing pen wetru ba fin pendap gitu telara kadon ko kata pa timeline kadon ke penalty ngathrai ki batrai ka turu ken habat kit kya tingin chemba habang ile kadon no shem kya bat kit kya ha constituency jong phi kadai ke jaka ka ba ka hengkali ru ka jurba
Maradega gi surok ki digi berit. Kai ga pila ban le ban pensuk yu pai ba akalet kawan dagi kali. Da am tang ha sor shlong re constituency. Pechini mo ngan ong e pi ni. Karun ga jing ong katien pareng mo. Desperate times calls for desperate measures. Menta po shlong la rafi ong ba ngibun ki kali kisrok kisa kumju kata ka pade. Dik nginum penbun ki kali tak menikong ke solution. Kabaan ngilong try ya ki jaka ke jung. Wa pin pan jakaru ban pen kisrok pinum yo hi namar ka khando hang ne kadai ka song dor. Ba pinchu ai khando ha ka dor jong ka sarkar. Oh ndan matre. But ngejinga la fiong ta ki flyover finchna te lanu bandap kita flyover kan nawara man syu ka jinge kat dang bun ki kali. De ka solution ka banikong kalong lo kan rigarai ka batinge pen kiu ka tak sung kali. La kali ka song dor saulat ai no ka tak subakan song dor arpolak arsan lak. Kata numdan kata ketika kata kembali ke Singapura kata kan wanra pan ya ka jingki ir hangne. Mo di ketika demokrasi ngi haban ya kat kum kasuru pajba kaman pajba kata ka ba dari larang ya de kata tinggal aduna kali par ki bathir kali ki di banan ka kaset kita ter mo te bangin kani bali ka khamnya namar bali hangni asor ka plan jogani ka sor kari nadu mendai nadu ki por pareng ter wan sa asam kala adon tik ka population ka bakan no ndai menta ngi ka population hang ni kala along parat ya ke ki jing don kam ki badan hang ne sor na menta pai kemudian amenities kan menta upat nang song ti menta ngi don ga new shlong shatai shaliang mau deng ndai ngim kan riash tai menta ngi ki beri kelas dang mereka tamangi bun etang ki guest house shatai kaliang tenai penbun kintang shatai penbun no ye kini ki new shlong nakaliang ka sarkar kan thet kini ki jaka kalang saudang ni don not shlong 1 or new shlong 1 new shlong 2 new shlong 3 spread out kum taken kanang ba kini ba nomor kini ban thet jaka ni pasal kastam lada fi ailat mo ya ki brio ya ki pad nang shlong jingi ba kin thet jaka shawe but pi ai ka facility hang tu mo bakan long kum kasar kamot ni branch out kumbalong hapo Guwahati ngi puli mensha Guwahati kami ni center ka ditang ke Tukapan Bazar Baltan Bazar main center oh kini kiwe ki center kim dadi ki babon ki dikwan ki menta pada kila branch out pindale cha kan wono jaka shi Guwahati shikani ke suburb jang Guwahati yodut kai ka jing don kam kim don kam shu banwan chapo kamin city oh ki yodut telangi ai kum kita ki incentive ni wanra kum kita ki jingkela ha ki jaka ki ba fair dan ngi ong ka new shlong ki ba kelang saudang ti lesi kanwan ra ya ka jingtuna jong ka jing deng kali mo ni fin ong la sha fin ong wan ra ki bus wara ki ka bus fin pet ka he akum tu ka ba kan wara ka jing suk amon ra ki nai khna school ki ru pi hapan shimde ya ka jing sko jong ki me ki ba wanjukren wanchong ba bar khot kin haban school da bas kin kata ka ba menta ka parthai ka ba menta ka kham ba ni ka ba menchuang ili school mangi du kadon ka school bus ka balet tama tang shiban ai rum don chukala ja non mo ba bun mom travel let ndai ya ka jing thang kali hang ni menta pi ong ban rak secretariat shapo ka ni shlong mo hendrai kini ki office kini ki adan lupa ni pi amun rai kita ki ka sobam suya hab e ro em tela kile kalong ka sungkat kum ka sarkar ka bawana ka bor no te ko wei ka ditang kata ban ong dheng kali fin ong ba sna flyover ni te ngam i fi kita kata ka kumalong Guwahati te bar khot ka khando ka di ka jong ka korman hang ni kam long kum ta te ka ba fin ong sna ya ka flyover halor ka surok ki badan mentaro la khem lupa la da fi war fishnai itu ru phap khang itu surok te kanno kan chiporu ngimtep
hang ni te kajing long kajing man jong ka sun bedang hang ni kham tam ki por slap ba slam te kan chempor ni pe jagati namar ba kila he lupa ki surok kila don lupa kini ki lahat kilenti bakin ya na shiwai la dang shina hang ne prang kabyang hang ne badang emlong ngidang pelong one way ngidang pelong mo ya kini kali giban rung shkoi ke jakam long habrung tangkau kali ta one way na you ban le chkatu ka jaka bangin le kita ki ka custom sebenarnya kita ngin branch out ngin spread out but ngin wara kisor ki ba fer keleng sauto tang kata Kai ke bafidan ban ong pat doktor hak bai dei bat ka yo kam yo jam nam ta ki khon samla kham tam ru nam ta constituency bat ka jelai pe ka yo kam yo jam nga pat ladang ong ka constituency nga prakhat ya ki pat no sistem to constituency junga te kata kamot kai ka ba bahatam mangan le nam ta chung ki hoi nga le constituency bat ai ba kata kan long kan nuksa chui pada ka ba bahatam ki ngi pe ya kani ka kom hikai menta kamdon ka to vocational training ne ya ki khana hagaju ka pon khana ba kinda pas kanu ka kam ka ba ki ko abane ngila ai lupa ka training ngaduk ki dona school kila don ngi pe kat kum ka sap ka jongki tela fi ong kam government ka shong ka revenue ka no fidan ba kanu kai ka jingdon kam jongki bre ndai ngi pe kumalong menta mo haki company ba fair kai mga yo ngai i mga por covid mo ki wan ki khna ki jungi na shabar banwan sponsor ki trei ki jaka ki ba fair ti kini ki company ki ai kam ki sto hangni ngim ton ki company telarangi shai ki company bikin wan mo but ki kendon kamot ni ai training ya kini ki samla ki jungi ki beladang ki belastat ki don ki bamnang bam start ro ndai ki don kasap but lengba kini ki skill based training school ki jungi bangidan yora ki nong kai ki bakan saitam ni ai ki jungi kai ki bakan saitam ni sponsor ya kini bakin late training hang ni hakaju ko poru change ya ka pattern jong ka jing ai jingi kai ringkat bat ka jing ya mer jing bot lang bat kini ibadai ki educationist ki jungi babon bang lai kendo tengah konsensi jonga dengan babon na ki ajing mot balai ga hiar kan ni ka pulih puthi yang ni ki ajing mot babon ba ladang ka don ka consultation but ngir shemi kirai ka ba balong based ha ka ek ki ai maki haki ek ka ba wanra ya ka popularity ya government dengan orang fi desperate times calls for desperate measures. Ladang ile kata kamot nginna man ketiup yang. Ndai ladang ngidang yak hiri ni ju si ju publisher based textbook. Ngilai ilot kini ye ta nginam pai. Betul apa hal ru kisi yang munca supply dawai kalong supplier base. Kam ju don kata hamla ban ong supply dawai supplier base ka haban syong kat kum ka jing don kam jong institution. Oh, ndai ka textbook dengan yang supplier base belai yang publisher base belai kaliang ka textbook pi ad koi ka chapter hak sistem ka banwan pi ad koi chapter ki haban thid koi ka kot ni mi chwa badangi ki ai ki jing kai jung ngi yo ka to knowledge ka badai bandai kat kum ka kelas ndai ka ti ka job ka kot ti ini ki jing nang jing tep ke ba fi ke wan hadin gen in detail kani ba pulia school menta kariban pulia ba fin poi kerdan ka ba syakman ba fin pas kata ka di ba kongsan ne ya ka ba fin ko aban tip in detail hadin ka dai kat kum ka jing interest ka ba jing don interest jong ki kana school ki jong kata ka wan hadin ngi ru mun cha bon ngim tip ki hi mo ngi tip hadin dangil adon ka por wan puli at leisure time man puli ki bangin yo kata ka knowledge de por ngi don po ka school ngi di man puli be thik tang naman ta ban le ba haki examen ki jongi bangin tip kai ka ba ai ha ka textbook in tip ya ka tu but ya ka knowledge proper knowledge ka badan hadin white knowledge ka tu ka di banwan hadin ka pila banwan ra kata ka education policy ka pura lara pi wan ka bor pejeni ka education policy ka pura ngi don ka national education policy on that line ka tu ka concurrent list ma apa concurrent list ya ka education on that line
but based on the local experts sebangi dan hang ni hi educationist ke jungi keleng saudong ngali ngad hapo ka constituency ka jonga lele kari ka jabing jong kari kasi mo belingi ong ka jabing tu ki school war khat ka por ki dan dang tu ki pas nang tu mong maka jabing ka jong kasi war khat ngi ki bas start dot war khat jang tu ndai ki dan ki educational institution ka jabing jong kari kasi ba ngi dan ka hospital ru ka pa namang tu kini ki educational institution ki health institution larang ilawan kan tiu yaki ngi ai yaki ka proper facilities ngi ai ka due recognition yakin ong hikai hapo constituency jong kran wat kani ka pur shaki weda ki constituency shaka wei pada ki banta jong ka jela kamot hang taken kinong hikai ru kin kemen baki let hikai kita ka satisfaction uknaru udan ka satisfaction hendai ko balong manta ngia pet i ko medan interest no hikai ki kwa ya badle hendai mna badle ki ong namar ka ji hikai ka long bai ban hikai bakin la landet ya ka ai ka bala tho akot hendai om ban hikai ya ukna unong puli bo un perkhat hi dala ka jong man penakam ka ngi haban change ka system man chua hikai yangi ban puli landet bagin la landet bagin sotu mo bagi hikai yangi man chua ya ketika arithmetic mo ka jinghen hangi ngan mangale sekolah sen mas arithmetic pimna ban puli landet ka arithmetic pihaban penakam ladai dakini ki kot ki bengidan menta penakam kumno ban khen jinghen yakini ki kot ki ba pidai ban chu puli mo penakam ban sotu pidai ban puli kita ki ya tingkat ndai mentangi ongi hap change ka system ka jungi ka chulong bet ba ngi dei bandan ka vocational training ru at the same time menchua ngi ngi school ka don ka art ngi kai ban paint ngi ka craft ngi kai ban chna jikna ngi mentang school gi bobon gi balai kini tamabon pada mentang ngi chna ngi paint school mentang kini gi khna ki bopli ki wara shiyeng pada manu balai ki kimle tamaki kimnon por ban le kita ki nomor bai la khia blan ka homework ro bakhia class work ro bakhia imi opor ban le kita ki ndengi change ka system nai per khat than ba ki khna ki dei ban pass lot ki dei ban tip lot phang ki tu chapter par khat tip khandiat ki bar khat ndai long ki ba ban kre lupa ba phinda pass ka ei ko ban ne pipe khna ki be le sports ta ai penrung ki ba nakani ka sab ka ba fidan phidi ban yok salary phidi ban kamai na kani ka dei ban wanra ya ba fit ka ban penlong ipi ban yang ki chat la jo tinga yang ni ki local ka jongi ngai kran kata ngai kendo ki education mo sajiao keleng saudong mo waindo ki mo khar ki ngai kendo gini ki education bopit sudah hendrai ka ka system of governance ka jongi ka system kamai lat ki bakin ben yaka takajing tip ka jungki yaka knowledge ka jungki yaka wisdom ka jungki ka system ka jungi kalong nadu British kadon laki jongki administrator te ka winga si yong kinoi kai unu administrator ubawan la da urung apo health department umna ban ong ba ngadon health department ngadai doktor la da urung apo education department unumla ban ong ba ngadai educationist lalu urung agriculture umla batong bangang ada agriculturist urung fishery umla batong bangang ada ubanang betbet dak bo fisheries udai tang ban administrator tak ba sosi ka system of government jongi hang ni governance jongi hang ni kalong naduk ki por mencha kini kirai maki but ka ba khadu karai ka dei ha ka level jong minister telarangi don ki beriu ki bam tip ikani ki bakwa ban ben urlong ki kam ki jam kat kum ka jingkwa ka jungi kam da sautu tang monora ka popularity le ni ban yarap ini no nginam position no takadang idon kam banjit ya ki prio hak takar kam ki bla dan lupa ka experience hapo ke government ki basautu ikani ringkat bat ka jing sautu ba shim ikanu kono garai ka dei ban long garai ka ba batam Dr. Tung ini parliamentas pangkani ka COVID-19 klam ka ba one shop agini ki arsnem arpo arpoi
ba gani ka sarkar FDA kala syak no ba gani ka sarkar ba pamsap phila don mentah ba dai ber COVID-19 u RTI activist dispersing rani ulapan mi ya ketua RTI findings jong uru ba kala don kajing kawi benta kalong ba kaja kata ka sau pulai klur katno kajing mi haki khubor haki kot khubor ba phila pensyai ba ka tenat health department ka pulut tang kat tu klur bat ke dangdon dagi spak klur pisah ke baca semua ba pensyai halor kita pet mongan itu ifi mo anum lek hatu kepor bukan covid ke bangi haban le ke bangi haban wat ke ingi haban penbiang mo ginya pe kata ka jung pulut mental la dagawan ke central fund nga tre po DHS MI ho ngadiru DHS mai ka ngatre ka directorate of health services MI mentala daga wan ke central fund kam chuan directly chaka directorate ke chungi ida kale chaga government laneng idon kini ki agency ko ga NHM ani ka MCH and FW kale chato tamak kam chule directly chaki ka poi chasha government na government pede ke channelize chaki ne ngim chu deal bat ka central fund directly mo tementa haba fikali mo fikali kanu sien chu in the assembly outside the assembly ya gajing pulut pikili ke piong halor ka covid expenditure ke gajing pulut te mentai nakaleng government kan thos ki directorate ki pulut kumno halor covid ya ke agency ki pulut kumno dengan head ya ka DHSMI te kan ni ki kan ka ju shi ka ju mo te ki bam su thu kan sabe ha ka jing bam su thu tem lele ubasu thu ula su thu dai haba ki tri kam government de ban su thu kan ni ko Pimla man pulut ka pisah kalam da yok sanction. Kam ni ka pisah ka shu IAP pi pulut ka baman. Kadi ban dadan ka proper sanction. Pi tiat gitu kitian pi pane ka approval ki kata kadi bantan. But kat kum ka power ka ba ubat tu head of the department. Kata filai kata. Menta nadu pasang ka covid hadu por nga retire mga karena kadang aspa sau khutam mo. Ya kan ni ka expenditure ka badai na po dia samai. Kata ladap ong, ladap ailut in detail, ladap ailut po assembly ru. Ya kita, kiai, pipoi hadu aspa sa frakror bele. Ya kata ladap ailut. Tu katu kalabiang kaladap po assembly kalalap kaladap yakran ni katum dan ni area. Ti imat kawan biang ni kan ni kaju ke jingkeli hapo assembly ha ubenai September mencap senam. Tengah retire tu kapor. Tiket expenditure cungi ke poikat tu. Telah mental ada ke sarkar ka petni baka expenditure jong baru ki spend ke covid nadu ki deputy commissioner mo ki dia ki quarantine center ki ai ki bam ki wai ki hotel ki mo ki pelut parkhan ya kita nganum tip telah ki petni praspa crore takamot haban wan tip kini kata praspa crore ka poinga tengah aspa 10 crore at minus saya kata kita kiwi pada pihak wan jingtep kalau ada tu ngatarai menciptakan por bekli kalau ada ailu giti lang tu berkat te hagani kiwi kaliang pada ke bapikli kanu fio ya ke central fund namantak covid dikatakan di September ki ong ba ki ai ke reply ai ikat kum ketuga ba ki ai ba dispersing apa apa ki ai new fund rekuro te hakacu kopor kata ke information ke bayo apa assembly house September te how December January ngam tet menui apply kata ti ai teman nama kawan how January kawan new January katu ka jing yo juga RTI pedi pada ba na central government bipan yo mangil ada release sispa kat kandai kror te katu ko pisa gadi ban let syak state government ka state government pada ke sapha shanu kan iban pelut te nakaliang ka jungi pelut be ka state fund don ka central fund ka bangi pelut bangi mau tu kopor ka di NEC ka syu ai bi changi directly ka ong gani namar kerki pelut di kini ngethet ki ventilators ngethet ki mask ngethet ki tang kawai ka di na po MP scheme ka mau do mentamu ka di shikrol ka tar ka syu ai bi ni namar bangi don kam ka pisah tu kopor man thet ki tiar kitar kan ban dio sanction ka tar ni lama ngiladap IUC ye berkat kita kita di central pat kawai ka di assets oh naman take infrastructure katuru ngila da ahil berkat ti katu kan amount kan no kan amount tam kan dei trai 10 crore 10 crore palat ngam kan ma syu mentamu to
ya kata ka boy ki ong pada kata ngamdon ye ban government halor kata tang kawai mga sautu kalong ba lada how January ka central government ka ong nga ngila pelat sispa khat khandai lada fi shim pada ki information ka pa ai ha u September arhajar arpuar ki ong new phun ri lesi nadu u September hadu gani yok la release yo kan kapisa te shetai te kala pen sispa khat khandai kani ke information ka fi yo hang ni kadang dei jong September let's say fin dei fi pan nang ni ru yong apan tama ki yong ana not applicable something like that lara fi pan kamot let's say kala poi king kata dei ban ong ba kapisa ka ja te ha system of system government system of working ni bang pinya kam mla ban penja pisa kam ta phiabat pulut phiap ai ka UC Dela dah kini kesau pulai keruru, fikram pelut, pimla apa cium kalau aja, pimla apa lang sepuk central government kini kesau pulai keruru ngelap penjak, gamdan ngintip, gamdan rekod. Jalur katu tengah gamdan ni ya bandung, terai lada ipan yang ke clarification, lene apply yang sepuk health department, banang tengah central government ngayu asis pak kat kendai, mentau Januari. Dia mentang aku aman fin ayang clarification nomor kat kum kani reply ke ba ai po assembly house September ni nyu pun rio nei kami kani ke Batam senu kadan kani ke Batam pila pelut ne pim pat pelut ne kadang don ba government ngatai hang ta kasami ke jing syai ka jing ong jong ka sarkar ba ka pelut praspa keluar nam da covid pim sengu ba kala dai syapa palat banya kiwi jela ha northeast pengen itu ifimo ni porba kawan ke covid atau hau arhajar aku ngimdan dengan tiar kitar pipet cabar dan ventilator ngimdan buon ki ventilator ngi don bok man bagi dan ki perlok ki jengi ki bayarap ngi yo khat sauteli ki ventilator mo ki baba jong Philips ki jelali khamyo te don bok ngi yo cylinder ki bar khat te manta ki pelut kumno namar nga ke mga yo sko mga bakata ka bam bat ki jaka baki ai ban sai kini ki ba long positive cases ki quarantine center ki jaka ki bopiang ba ki yo jingiro bo bon mo ka bam ro bopiang te ki hotel ro ki wai bro skata mo bi shim ya ki hotel namanta ya ki baterai po hospital ya ki nongpang hadin baki kini ki infrastructure barkhat ngi don kam apo ki hospital ngi apan penkha kamera ban thap ki case ko bi cancer wing ang te possible sang shim dang ta ko mo shwe ka long kum jo ngi penkalai ka tu kum covid center mo covid wing jongga civil hospital ka tu ru bopon ki kam hable ngi hable ki infrastructure ngi hapthet ki tiar kitar nadu ki jentia kat kum ka jing don kam ka hospital namanta ki tu ki ngi hapthet ki bopon ki te bakapai hadu praspa ya kata te nomor jing sisa kini kita jing pelut ngisi le benar dia samai hendai ya kata ka bor jong dia samai la sange no ngila de ple ka kam ngila le hapor badan kam tam ngila ple lut bor khot te ya kini kiwi ke ba ki thiet ke ba ki le te ngam numla ban cuba ta kada ong ba ya kita kiwi keli ni kita kan pelut te kandan ka tu information ha ka tu ba ki ai reply ha ka assembly how arhajar apuar September arhajar apuar kandan lut ka tu telah rafi pet nang tu pintip kan kumnu pelut dia tu bisa lada kam syai kata te bisa pan gen information gani kam syai ngakwa ai kata lada pimpet ke kepala ada ai po assembly kepala kentang ke information tu film laban thong lada fi ai it's there in the record mo kamot kamera kan kata ya ka ya u menteri ba ai tu reply kan kata dari ya kata film le mo film puli kata ke details ke pelut kata nakaliang ka jonga te kanumla nomor play ke bangi pelut tam mangiru ka dei namanta ngisi tulop mangi dura ka man po ngisi tulop iki bobun ma ngi ai ki ka contractual appointment kalau tam ka pisai ngi hang tu oh jadi ka kiwi tengah mla coba doktor matrai ngi lapoi sya ka ba kut jong ni ka jinga kran jongi rei sakawai jing kili kalong ba ha north Shillong constituency pi ai reng bat kiwi da ki kertong kiba klan hi kumjo kumapi but udon ru sitting MLA yano fishem ba udai challenge fi kumno pin le ba pin job ya ka monjung pai ba kan ai ba pai ba on ai ka mandi ti fi
kata ka dei kum ka kenja pil jongpi bat pisngo ba ka jing the ka pisa ka la ban wan ra ka jing job Betul kan orang ifi ka wei porba ngarung sekani ka bentar marsen retire na ka kamhi fini ba ngalasim kiai kani ngarung sek parti pangaji de ni ka parti ru ba ka dei ka wei na ki parti riulong ki ba hetam ki ba piang tam hanga mo ya ka tangasim ngarung te ni tristam kita sekini ki parlok bar khat ki ba ka jing so khialang ki ba lang ka chu ka jing bot kumno ni trikam ngiangam sapo field level hang tu nga satip mo yala di nga naman nga trikum officer brush kato then the village sapo field level fi so tu kumno ki em tingi ashna ki unit ki jungi ki ba fair ngi tristam but nang la de plan gini ni sabi sabar ti bar khat ki kartong ki bele hi bar khan ngan ong phi ki de ki badan bai ka jing so ba ki yo ka jing jam te ki kartong ki bangai le persya ki ki kartong ki bele persya enga te ngamdan manu ban ong ba ini I kham klan ini ngan hab yele ini ngan hab yele ngai le lang bat bar khat ngan ki dan frangot ki kartong ban ngai le ban nyungut kata te pisa mo ngan ong phi kawara ka jing sutu bakla ba kan te pisa but fi haba fi shim ya garai wa findrung syakanu banu ka feel lada ka diga business feel ru gamot pi hab ban invest fi invest haga business ba fi ni ano haba fi findrung sipo public life fi invest ba ni ano pinumi ano kamda ni ka jing mi nang to fi invest tang ba kawan rai ka jing hun pi ram ya ki preo ki bastam mo mencua ngarang don pok seber ngam jumi ban ong ban lit keleng ngali yarap jeni stai ngali kan was selection judan kum kata ngam memang kamdon jing muti to kopor mo te ndangala position is po fil ngai ki babun ki badon kam pi lada ngiyo ar crore siteng na kabanta ban develop ye consensus pi kata kari tang family scheme tang family scheme nai ong gui scheme wala da fitrishtam pila ban wat keleng pinio kita scheme la da fidan ka sincerity ki wabuni ban ya rapru oh CSR ki wabun ma la da fidan kum kata fitre ba ngatrai kum mangi ki bathamai la ngirung undan cakai kamnan cakai finli rung i finli la le ba lu dia barkhat hending syam ki don ki jing e ki wabun ki don ki yeng ki ba an bam jaman met kidang perkhat na iban yo kidon kiyeng ki bangarung mo ngam jupai perkhat ba tang koi kamera don dang tu kamera thia kamera sum kamera baham mo hang tu mdan kata per mdan I no facility kum kita kata kalong barokhat hajan man kidong kidan kum kita telarang yarap kum kita ndai mi the spa no larang yarap iki da kapisala jong kadai kai ka mangi sacrifice ya ka comfort la jong but haba firung ka ni ka public life pidai ban kan mau pi haban sacrifice kita ki bar khat tingi ngami na kai ka thamai por mangadan kadan ka MMC mancha kanu bangi le ngi kwa ban le ka bahatam bat ngi le kum tai parosh kata ngi kiu katung hi bat ki doctor si haba khadu ngi yo kita promotion yo kita so ye mo hang ni ru kan ka ju kibun kijing keno kijing the pisa dai la rangi shu the pisa pathar mo ni peni ba ka jing bam don dor ka pisa ti kata ngam kubur bat ngam la ban le kum ta ti ye ki pa na stong jing ong ka chu hi la da fidam kam ngi la ban ai la da fishupan ba fishukwa to ho fishukwa ban dan gi ai ki comfort ke ba phim dai phim kot bor ma fi pan nai kata tengam la ban ram dai da firap ikna ki bam mla ban le school shu no kim dan pisa ba school firap ikna kim dan kot te ka ka jing e kata dan ni ro man the spa the pet ni ki samla ki jungi ki bade po ka UDP ki kwa ban pelong ka basketball tournament ha ban popularize le ni ban aila ki samla ki jungi ki bade po constituency ba kinjile ka ngal ra fika ban ne finam le ba bhatam ngi haban invest ka pisan ni ngi haban ni contribute lang
Tok kisam la mon contribute ngapan dengan hap khot ki parlok ke jangai ban rap tinggi le to basketball ke bade po jiao oh nadu ke penbiang ki infrastructure ki le ke bhatam ki ai ke bhatam ko ra ka jing ben ko ra ka jing setenat mo la rangi la ban train na ka government kumta mo ke bhatam takada sa ong ba mau hira ka shilong not kiwei kum ilit Dr. Friday Lingdo ila train ke bhatam ila ai ke bhatam tangwa silong ba imdan to por imdan por kidon ki kam ki basa iku aban continue gitu ki kam te uni umau hira badan kidon kam tang ban shot ban pernai ayo kot nadu yodo hadu khandai lat kani kamin kajaka darang ila ban kentiu ya kani hang ni ke ekonomi hang ni takamut ni ora ya kajing ba kadon kajing kerman buat kasyamangi kumno pada mungkin ai kata kajing teman ki ik policy bengi ora nabanta kane tang nabanta ke not Shillong constituency ndai ya kajel lahi barok koi te fi fi kala pai ke bokot ngako aman kata sakoi tai wi mat de ke border issue ngadang rong thamai ngad nomor mensyat ng sio so ta border issue bangi ngilai kemen ngilai toho pelat bang yo ya kajela ngiklet yo put kamlong fi kum tang ngapet kai kita kikot ngai keren bat ki ya ki ni riu perkhat ki start perkhat ki badan ki record ki mangapet hapor pas ke parlimen ban ai ya kajela megalia kalong very clear te ka border hang tu kai ke border jungi ti kita ki wakiong ki areas of differences. Manu ba create kita ki areas of differences. Dei mangi neki weipat. Te hendai katkum ka act of parliament ba ki pass bangi yo ga jala ba pass te ki parliamentarians pitrai kin pass ki kata khlam border. Ki si ong he fi ni Meghalaya ngin sei pe ga border hadir. Kam dei kumta. Hendai ki don ki jaka larangi pet katkum ke history kidei ki jaj ben riu ki jongi kidei part and parcel ki jongi ndai hakan hi notification jongani ka border kilong outside number through administrative convenience sama kadi ka asam ko we kila pen rano itu shakiwei pada ki district mo lara ki rano shakiwei ki district kini ki areas of differences lara ka asam ko kani ki area of differences ba kini ki briu ki jongi ki ba im basa ni I know ingi ki jaka kini ki jaka ki den ki briu ki jongi pada ngin sim nom ki ka tagin ki fentek ndai fiong 6 areas of differences apo Ribhoi district 13 areas of differences kita cepo garo si ngasotu bo menteri rang ba wong read pet pinsa sotu ke ndai lada ka dei ka bo bhatam balikin ni jingki kan ni balikin ki balikin don ka jing bamhun ka ribandan ka jing hun ti ka jing bamhun ka dei namar ba phiklam ya phaliu jing mot lang bat ki tenai osno po mo ngapet to po YouTube menteri rang ba wong ba ki minister ki jongi mo ki bakhli ki committee ki fair ki district fair ki yang ba kitrai men miet kilit men miet ru wahi bu citrai kam men miet bali pej border judan sing kata ban itri kam men miet bali pej border kamut kat pet ka cingkerki tela da fikirki kan wanra ya ka jing sistem padla da ka ra ya ka jing sistem ka pen sistem lang ya kita ka sim karai takada ndai ban bam jaklut ya kane nakaliang ka junga hi la tang poi ka thong kamut yin stang na du bastang bayang nya pet kin kata ka deyu ila iya mente boros kata kamdan de kadi ka jo gari te ndani iruam te wat pelong ba kani ka kambor kanwan ra ban ya ke ka jingbam sultanat apreng kejat ben riu jungi paro oh ide ya pok India ni tre ya pok India kani kadi ka ka jungi ni soto tangi kwa ban ya bai historical facts su te ngatrai la ngile kumta kini ki badu ki jaka ha kiwei ki bob kimdei ki chongki ki yo no kini ki jaka ki badi trai ki jongi kan wara ka jingon ndai la da file ye kini ka border tang ba kindon ki jingman toy tang na manta khatu ni te ngaso ba kambyang kamlong bat ni dei ban le ki
kiba pen in lai lao mo ngin ong in lao kini kijing sok sat kijing sok kerdat kata ka de kamram ka jungi wat kumno bangile kata ngi de ben le da kijing slur kata ka de UDP kalama ka pasau kijing slur ka bali ka de ka hok ka sincerity wa fitan wa fintrai slur wat ka pecerngam ka de kijing kermen mo kajing len ladi na kabasaru kajing kermen hang di kabacerngam but wa fintray with integrity but man sawai gini kadai ka bom apdeng kepada na kembali kata kadai ka UDP but sagawai ngaku aman kata hang ni ka kenama ka kadai ka issue kadai halor ka reservation policy kani kam dei ka policy ASEAN kadai tang ki notification kini kile hak tu por mendai kalong na bantaka convenience wan ra ya ban kentiu lang ya baro ya ka ju ban kentiu lang ti wa fin kata klumar ya kani ka bra tre kamaro kata kan wan ra pan ban ya ka jing jenjar wat ka jing jenjar manta namar ba pen ki baro kata don ki ba pen ki baro kata ya ka reservation policy ya kani ka baki ong ka abo inverted commas reservation policy mereka byproduct kawan kanika roster system ke baka sarkar ka ban shim ni garai haka to por bagami itu court order kami ada ke bawara ya ka jing bah jong pat no system ka jing kala ban shim ni garai ban pet lang ya baro gelum lang ndek shim ni garai ke bawara pan ya ka jing sat ya ka wai ka community wara ka jing sat wat ka rai ka jing bamun wadai halor kani kan wan ra padai kata kajing su ya phe jing mut hapeng jongi kitrai jela hang ne po jela te kini ki yoi phot tarek lumar fitarek lumar fin pai sha kachinjar par bajba manta ula su thu shai ngilai ya ngilai su thu un ai kajuba pikwa ya statesman pikwa ya ki beriu ki badai ki ban thau an ne dakumai pat ngi karai hakipat nang sang snong ke jungi Sakawi doktor ngadang haban keli ni mar filaun ra kata kamat bai de ka border ka sarkar MDA u sembut menteri rang ba presiden sang wong ba ya kani ka isu harijan koloni ya ka jingpen kenria ya ki beriu ki basang te themator on pendep no apo ki kat to kat ni benai ndai hadu menta empat dep kai ke bafis ngau halor kata kani ngam ko aban krani tengah kham krani kani ngam ko aban krani halor kani makala ada no pokut pin batai start kata pi win pe po assembly ru ndam kem ko aban kran ki yong bakani kalong subjudice jangan menta kani kalong subjudice ngam ko aban krani halor kani kam dan menta ngaban kran halor kani kila yo por ros kata kila ada menteri kata kila ada high level committee kila ada lut oh ndai lada shimi karai kadai karai kaban wara lang ka jing hun ya bar khot te kani ngamla bat kar i namar ba kar adar po kuat ai baka kuat kan rai halor kani doktor kawai ke jingkeli kalong ba pi trai kum doktor pi trai kum administrator hak kedan director kai ke ba fishim ka jing pair hapdeng ka jing trai jong pi bat kani ka kam politics Pecini mau ngatri kum doktor kata wei ngadi benong ba ngi sumar ya kinong pang. Te apa ngi sumar ya kinong pang kemot kebuan rai ke jingkemen ke jing standard ingi mdei tang ingi ngitri kum ka tim ya kinas ya kini ki bayrap ingi mo po hospital lan ya po ha kan ko caka mengi ajing sumar lara ki kod ka ai ke jingkemen ingi. Im ju kampan bawi kita ngi ya sotrat lang ban ki patient ki bar khoi ki yo ka jing kod jikya mdei teng mo ngimla lane ngim kot bor bateng ngidu ya kinang pang ke jungi ki khlat no ngam ong ba mdei ba ngim mlong ki people ndei ki don kinu ki jing pang ki ba ngimla le e hero kani ko rai ke jing sosi ke bkhra wa ngi ndei ngim ju kampan pa nomar blei kum ki doctors ngimlong hi ban pan pa ki emotion ke jungi namar kakta apre hadin habut dei
kau rai ka jing sosi langi do occupation kam tam ki khlat e ngi sosi dei na ngarong seni benta pade ka jing fer ka longa ni ka wei habangi bakla pansiam rai kam tam ha ka senchar kadar ni bakla ha ka no ka por kamut ka pateng galet if we make one mistake here the whole generation goes takadaw na do mandai ki song bakani ka kam ka dei ka bakantang ndei ba fichule kai pede ba perkhat sha ba phim ka rai na ma perkhat ya ka pateng ndei ba sporta andai phin dei ban perkhat sani ba bat ki start ki wero kanang ba ki rai phim kam dei ban long ka lanot andai ka dei ban ora ya ka jing ki ban Dr. Amanwar Koblesh Bon nam ta ka por jong phi Kermen ba ka jing yele jong phi kan po ka thong bat ba phin la ban shakri hok yo pa da le shi bon ai ba jo le shi bon